wow, wow, kong rit. Wow. La wai hani te. Na sdang sti kumta. Buseng. Buseng. Leit phai noh ne mo? Leit phai noh le mo? Ki mih phi tai. Leit peit ki. Tep ïa u home pipe ma. Sdang ban tang. Ha, ki tep home pipe kine te. Em tang ba kine ki hap shna bha te shitu shipoh ruh. Khublei paralok baroh sa shisien pat ha kane ka sngi kaba mynta ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat kiba peit ïa kane ka video kaba lyngkot te kaei kaba nga shu kwah ban shu pyni ba ngi sngewsih mynta sngi mo namar ba ngi ïa wan jingwan bad ne paralok na ka bynta ka jingdonkam. Hynrei ngi ïa wan nangtai na surok bah na National Highway, ka surok kaba kynrum kynram, ka surok kaba sniew bha kane, ka dei ka shnong, ki ong ka shnong, ka surok kaban leit sha ka shnong Tihdang. Te hangtai ki la buh ding hi, la kah nangtai tang ba ngi pat ngi nang mutdur ba trai ka dang biang hi ban ïaid ban ïeng namar ym don jingthoh ei ei. Te hynrei poi hangne shiteng lynti pat ngi la shah block noh na ka daw ba ki shna ïa kane ka surok. Te ngi kyrmen ba ynda ba la dep ban shna ïa kane ka surok kan sa bha noh. Te mynta pat te ngi dap da ka jingsngewsih namar ba ngi la duh ban pyndep ïa ki kam ki jong ngi na ka bynta ban wan khnang mynta sngi. Te ha ka jingshisha nga mut ban ong ba ngam tip ka dei ne ka lait hynrei jingshisha lada ki buh da u bar nangtai ki la dei ban buh ruh at least i la kumno kumno ruh i kot jingthoh i barit lane i jingthoh ba shai kein ba ngi dang trei namar ba ngi ju lap barabor ba lada ki trei surok makna ruh ki shait long ki trei ruh artat nangta ki kali ruh ki ïaid artat mo ha ka por ba ïoh long ki ïaid artat ki kali te long kaba mut ba ngi ruh ngi mutdur kumta kein ba kam lei lei hynrei ha kaba khadduh te, ka jingeh ka long ba ynda haba ngi poi sa hamar ban sa poi noh ha ka jaka ngi shah block noh da kaba ki dang tih, dang thep home pipe ha kawei na ki lad jong ka surok te sngewsih ban ong namar ba bun ha ka jingïaid lynti jong ngi ba teng teng ngi thmu ban pyndep ïa kano kano ka kam ngi duh noh tang na ka daw jong ka jingïaid lait te ngi ruh ngi la bakla hi namar ba la buh da u bar nangtai namar ngi i ba u rit dang long hi ban ïoh te ban rah te nga mutdur ba ban weng te nga mutdur ba ngi dang lah ban poi shane hynrei, namar kim thoh shai hangto te kawei kaba ngi mut ban ong ba jingshisha lada ka block, lada dei ba ki shna surok kumne da kaba ym long shuh ban ïaid te long kin buh ruh kein ka jingthoh kaba lyngkot ba lehse hangne dang ong noh kumta ter ter mo dang siat maw ne dang shna surok ne ym lait shuh ka kali ne shu thoh tang ym lait kali shuh ruh la biang kein pyrkhat namar ba khnang ba ngi ki paidbah ba leit donkam donjam te long ba ngin lait na ka jingduhnong kein. Ne kumno ne phi ong? Namar ba ha kaba khadduh te ka dei ka jingloss ngi la wan khnang shaduh shane te la ktah hi. Nalor ka lynti kaba sniew ka lynti ruh kaba jngai. Te ngi sa pyni ïa phi kane ka lynti ka long kaba kynrum kynram hynrei ngi sngewtynnat shibun ba nga ïohsngew ba ïa kane ka surok kin sa shna noh da ka surok rong PMGSY. Te ka la long ka jingkyrkhu ïa kine ki shnong hangne te. Namta jong ngi ka la long jingduhnong namta mynta sngi hynrei na ka bynta jong kine trai jaka te la wan ka surok. Te la long ka jingkyrkhu. La long ka jingkyrkhu. Te khublei shibun tang kata hi ngi don ban ong ha kane ka video. Thank you. Ha ka bit ha ka chlur de. Ai bit ni. Shai shai.